Nya aingo U Blei haga nega por jan mit ba ngayo ban dong dekat lembat pi kaying jong gini ki be ki bathon ki jongi bat ban ye kendo bat pi ki prab ngai naga nega dong jong ka palang ge jong Blei mau kenai rengkat kini jelong pa ki bawan nante na po mi balang nante ni snan sekade nam ta jong pi kajing wan jong ahang ni kalong kajing akot ngob ha jong iba starwell sumer nado bangai itu nengkong ye hakwe kajing sem sorong kam yai kajing ruai nakumta kari kajak benriu tengah ken mau i di ndale kublei oh dei prabanget dala kli kekur oh jai sumer tanang sujan ngade kun khai di sumer mara chnong dungi bon ki sumer pada banga poi hang ni na sneu kum laga jong ka ying ka sem pangai ngo U Blei ngalawan ka por ka babyang ka bakulut alayo ro bandrung akawe ni ki ying ki prabanget ban yet wai nagam ta ka jing pangga di sitam te ngai ngo U Blei ngala daga wan ha ka por ka bakulut alayo ban yeslok badi darika sumer kum ka para jing ba men jong i ban ngalayo ban ye kren bat ikmi jong ka ying ban ngadon ka jinget kane ka jing don jong i hang ne manta kade kumukun dok uba me uba rit ndrai ngidwai bakading kanom lipshu nani sekmat kan long kum batang hau plang ubala don kam ya kading ban penrem ban pelong ya ka jaka ka baki i yo try kagani galong gajing duai jungan nam ta jongki alayo ban duai nam tai dari ka sumer ngalayo ban yeslok bat i sipor mane dan sibon gajing yeslok ke ba demon sim bat ya ka kmi komjo pan ai kublei lang ya gini gi kon jong pi baro hak kertem na penim jengi uci so kris ni don ga jinget ba ka jing do lang jong ki prab ga hang ne na gam ta ka jinglet jong i dari ka sumer la sai ka si Bangalore kalong ki ka jing duai jong ka jing online ti i habai me na yeng hadu banda poi Bangalore in yo ka jinglet ka basuk ka bakman ha ka jing da ba ka jing sumar ka jong Blei tengin puli na ka tin ka jong Blei akato ka ni ka jing slok kiban long ka ji kai yang ilang baro om de tang ya gane ga yen de kan long ka ji kai lang yang i baro ngagwaban puli na ka kitab jong Daniel kalen nong ka baneng kong kadekot ka basaw ngin puli kadekot ka basaw ka baong kumne ngin puli ndo kadekot ka basaw bat ngin puli san hendriu ikten gi baong kumne tang puli na do ka balai ngin kam sngau thu susu ya ka jing kodor jong kini kit khot kitab Daniel ka baneng kong le nong ka khot ka balai hadu ka benriu barus im ula ong hau aspenas urang ba ki yunok jong u banwalam na ki kun Israel na ka judge im bat na ki bakraw batriken yagi Samla bymdon ka jingthohdak Henry ki babhabriu bat ki badon haka jingstad baro ki badon ka but haka jingstad baro bat ki basian haka jingtip bat ki basngau thu ya katan rai jong ka jingstad bat ki banang ban yeng hayeng usim bat buun hikai ki ya ka jingstad bat kaktin ki khaldi barus mula bo ka benta halakas ngi yaki nagading bam sim bat nagawan kabaudi bat bon sa yaki lies nem
idari karu laisnem in puli gene kos bat haga bakot kita ru kila ban yeng hakmat usim te pedeng kini nagi kon joda la donu Daniel u Hanania u Mishael baru Asaria bat urang ba ki Yunok ula kerteng yaki yau Daniel la kerteng Belteshazzar bat yau Hanania la kerteng Shadrach bat yau Mishael ula kerteng Meshach bat yau Asaria ula kerteng yu Abednego. Halo kini gid kop nyen yo ban yes lo kapto kan ni minute haga ne por janmit ya kani ka kubor ka ban yo snow ne ka balapuli. Hadin usim Jehoiakim U Blei ai bor yo Nebukadnezar usim Babylon ban job ya ka Jerusalem bat ula sensyar ya ka utang su sedang ban sensyar ula pelong ka skul bat ula pa yo ne urang ba kinong pek ya kata ka skul lani ke bam gedi lani baro ki hapo jong kata ka skul wat skul ngi jero artan ma bat habola pelong ya gene ka skul ka balai teligi snem lai snem ini ki kena ki bandon ha gene ka skul tu ukwa ya ki bakinang ya ki ktin khaldi bat bakinang ro ban yeng hakmat kisim ki patcha hakmat ki lengdo hakmat ki bakrau batri kani galong ka jingdon kam jong ka jing start nilios ngau bala pule duai bat bala duai ro bat baka jok ka bagi im menta ka jok ka badon kam ya ka jing start mangi ki bala temen ki bom don jing nang jing start kum ka jok menta ngisu i jaudut ya gitu badon jing nang jing start ndrengi ayu U Blei baka jing start ka bangi don kaya de baka bom jukut ladangi start hagane ka pertai kanu kanoro ladangi don ka jing start ka baya de U Blei ngim mentoi ndre bagi don ka jing start bad U Blei langim don jing start pertai ruem ngilong ki bakodor hakmat jong Blei Higi Samla ki badon ka jing puli puti kan mau ya gane ya be ka jing start ka ba pila ka ba piolat mereka jing start ka jong Blei wat klet liga sngo bala puli duai ka jing start ka banang kong ay akalong ban shepting yo Blei hakane ka por une usid Nebukadnezar ula batay yo ne aspenas wang jid yegi Samla ki kon Israel na ki jaisim ki bakraw batwi ula dajit nde ban yo kulmar ban leirung sya kani ka skul kinong puli kinong puli barbor kalong humta habda syajit na try dari karo ida yele interview mo hab yele interview ban puli ban yo ya ka result kebabiang na kita kebasim interview ban pe iki max kenang pinyo arong sya kene ka school kebapide bang le kata ka de ka anjong galong briuman briu uneu as penasro wala yo hukum no Nebukadnezar wong jid iki Samla ki kon Israel na ka jatrim na ki bakra batri ka we ka jing jid jong u ka bangas ngau badan kamban son ya ka ne ka por ban kren wong jid iki Samla ki bom don ka jing thodak habang nga puli kani ka lenong kani ka kentin ka ba u Nebukadnezar ukwa yaw ni nongpet ya ka skul baun jit igi Samla ki bom don ka jing thodak nga kwa ban kamne kendet hagane ka por kamut ayu kani ka jing ong nyu jong Nebukadnezar
ki samla ki bymdon ki jingthohdak ka kentin thohdak ka baki parang ki ong blemish ka bomut ka ka kenja jinglong ka kenja jinglong ka badap ne ka baduna ne ba simpang ne ka bam simpang bat khamtam haba ong bom don ka jingthohdak ka bomut ki ba im ka jing im ka bom penja burom ya ka long rinyen kata ka ba haklitam ka jingkwa unibu kanasar ban yo igi samla haga naga school ki bom don ka jingthohdak wat mentaro dalong ka bala akin high school ki kwa ban yo igi student ki bom don ka jingthohdak ka kentin thodak ka bon ki area jongka kam de ka po bingin ya kran slam ya kane ka kentin ki ba thodak haki por menswa ka jingknya ka ba thodak u blang la ne u masi la ne ka siar la ne kano ka jingknya ya gi ba thodak kim yushim ban knya dom ga jing mayan hange akan mau por ngidang ya kena abadon gi bawan was iar ban kenya ngilapen i gi siar kroi sibon wang getur ke bumlong getur ke bumlong getur ke bumlong kumno bumlong ki siar ke basngat ki bapelung ki ba internet ke jingkwa jungi long ke siar ke bom thodak wow ke siar ke bom thodak ka jingknya ru hundai ya ka siar ke bom thodak pi ru tra ban knya kat baya ka siar ke bom donjing thodak nadu kli hadu kejat ya kata la da piong dor kan no kan nuru unampan ban penhiar ya ke dor juga kata ka de rukom jong gading kenya la dau blang la dau masim de botoreu la dau sau jeli baro la dau le jeli baro la dau yong jeli baro kum taru kasiar kenya jong kino kenya kade ban yong na du ukmut hadu kita tersentuh tegap ban yo kita ki baklem thodak kalong ka besitam na kataga daw ki tiram bahaya kita kini kijing kwa usim ban yo ya ki samla ki bymdon jing thodak ngai go U Blei bau sem ya kini ki kon Israel u Daniel u Shadrach Meshach Abednego ki breu ki bom thodak ko ki samla ko ki prabengek tongin kenmau ya kini penlong ya lade ki breu ki bom thodak ladangi long ki bom thodak nginom sa keno haga chnong ka thau nginom sa keno hano ni deban long si bet bat U Blei ru sngo ban yo i ya ki breu ki bymdon ka jing thodak haga jing im jongi ki breu kam tam haga jing long man sim dan sibon ge ban thodak yangi kena kren sneuru pila thodak kena kren tim ru pila thodak kena ben perlok ru pila thodak dan sibun ke area jong ke jing thodak kena le kena kono ko pop ke beret ne bakrau pila thodak na kata ka daw ke jing don kamusim ne bukan sar ki samla ki bymdon ke jing thodak angi kwa baka jadben riu jongi ngi kwa baki parabnge jongi kamtam ki kristan ki balayo ka nam kerteng kristan bandon ke jing thodak enom long ki jing kenya ba i makmat jong Blei dan lele nginom laban long ki jing kenya ba i makmat jong Blei lada ngidon ke jing thodak komba kirundai ki kenya do lambro du betlem ubat janai bat pitip nem hadu ka ya jong Jesus Christ u Jesus Christ lawan long u jing kenya ubat klem thodak ong tin jong Blei ubat klem pop baklem dong ke jing duna
wat hagar miang sentur jong u Jesus Christ baca hagading penaban yap nam bata jong ajong pi udai ubom thada U Blei nak nyayu hagading pena ban mak beki pop jong ke perte kat ke bengek jau udai bakho baklem jingduna baklem asab baklem pop bakho bar bajanai telem hakmat jong Blei ni dongkam ya ki breu ki bom thodak hakmat jong Blei kawai na gijing kwa jonus im Nebuchadnezzar ban tra sengat bahaya kini ki student ki badan ke school jong ula penbiang ya gajing bam jingdi pite bu ange pite bu Daniel Shadrach Meshach Abednego kini ki kerteng belapan kela daw neu aspenas bolong nong pejeki ki kerteng terajung ki jam la pelong so yeki ukot kerteng yeki yau Hanania yau Daniel la kau Belteshazzar yau Hanania la kau Shadrach bad yau Michel la kau Meshach bad yu Asriel la kau Abednego kini Samla lai ngut habaki don hagenega school jong im Nebuchadnezzar Ilongis im kumbaki long ki bom thodak ki long ruki ki kon Samla ki bakier na ka jing bam na ka jing limbas new kier na ka jing limbas new ya ngo yu Blei by bajoy ilahi kai na do bes dang ya ka kanhun jong ka balang tra Jesu ka bola seng senge pertai ni bajoy bawal ki lah hikay ni banlat na ka jing limbas new ki jing bam ki bapen new ya gamet na don ka jinga i dari ka in rin sumar bahaya la ka jong ka jingin banlat na ka bam ka di haka school ka bindon himla bantir haka school ka pindan ki perlok pindan sibon namar kata sumar bahaya la ka jong ka jingin wat subam kat bayo ban bam pet kini ki Samla sawut onda bau as penas ula shimnya kata ka jihikai no Nebuchadnezzar wang penbiang yaki jing bam jing dik nang bakilong ki basngat bat ki baplung Daniel dah balu ya kata ula ong yaki nigi sawut ki perlong ula ong yaki nigi langut ki perlong nyu pet para hakane ki jing bam sim la don ki jing bam ki bapen sniu ya kamet namar kata ada pi kongu ko mengede perlok hina do bengirung kena school to ni nam kongu ya kena ki jing ong sim ban bam ya kena ki jing bam ke bam yede ba kamet baru alangut kini ki perlok jong u kila menjur lang kumta kila lecture nu aspinas ki ong yu ko kenrat unang pet nak mi jengi nitip baki kwa ingi bengin sengai bengin pelung nraya ka ne ka ding bam ka ba us im Nebuchadnezzar la ai hukum ba pin sa yengi ngin nam tra ban bam ni de ki dat ben reu Hebrew ki dat ben reu Israel ki ba kentang hakmadu Blei nama kata ngin nam bam ya ki ding bam was penas long ni lada pim bam lada jiaban dalawan sim dalawan sim un cek un pet un kmi lada pirai ko ka jing kli kalahap hanga ong no nong sai ki kade yan inong pe kinong kmi lada GIA student te kit kli nong pe yan ka jing kli kawan u balai kini ki saungul ki student ki irai ko ki thang yong kim bhabriu ukan rad dongau ne bukan sab lakwa bakin bhabriu kin plung rei pimtra ban bam de ne te kelapan sistem jumut ya ong Daniel yu to tunjuk yengi aingi aingi tang uri bat ka ngam tip ne uri de presiden ka men khot chenen kam no ka men ngi chenen ye khot uri mo yu presiden telau ula bende uno no tambu de johor batay gamet ong aingi tang uri bat ka
Ye kumta ula pediam ya kata gajing ai. Ula pediam ya kata gajing kapat. Tu de ni luang satenjo yengi hadin sipos ni long kumno. Aingo yo blei, namar u blei don rengkat bat kini gisangut. Hadin sipos ni habawan unang pet nang mi ki bawan ne bukan sa ban pet ban cek man pet iki tagi student. Anda ulap anda kilayang sriat ki student kat badan itu. Yo i kini gisangut ki pernai ki sengat ki pelung tam ya kini ki babon ki babam na pang bala ayu aspenas nong ay tingba hangta las ngau tu kini kilo ki briu ki ba per bat kilong ba ka bor jong blai ka penlong ya ki ban pho ban pernai ban sengat ban pelung tang dau ri bat ko kani kalau gaji kai ka ba kraw kopi ki khun samla ki balik hagi school hagi college kan mau ban sumar bhai lede naka jingbam naka jingdi ki jingbam dide ki basni ka jok chongi menta baya thu kin hai kai high school don ki khna don ki student ki bawan high school ki ra bar ki kinja jingbam ka ba pi dan perkhat begini ki sweet meat hendrem dei ki sweet meat ki drugs barandala ngat hangta ka ba ban lat ka long ke jingtim ki ba mat ya kata ki ba di ya kata kalong ko ba di ya ki jingtim na kata ka daw ki khon hab ki le school ki kne ki pa ki baru blai kilas menggela kraw kon dapat bha what you shim rumah habadon baterwa what you shim rumah habadon ba ai what you bam rumah ka daw kalong badon ki breu ki badon gaman sim ban pen sneu ye ki we namar ba ki im kumta ki kwa ba ki we rukin im kumta na kata ka daw bayi hasan ki kemik pagi kentu ye ki kon ki ti ban sumar na ka bam ka di kurasniu na kentu ye dari ka bin let sagan ne ka college ka bin let haka di play ko hidan na tip kina hikai bhan re sumar bha ka jing de ba ki parlok ba ki para student ban kier na kino ki parlok ban jit banda jit ya ki parlok ki ba kumno nang ba ka jingle jong pi ka long ka ba don buram kung mangila duai nam ta jong pi kung bang la aga jing sneng ya pi bat mala duai kar pang ya pi bau bleng kar khoi pi wala hage di sngi hage ni snam ge bala dep pila plai dal de ba pi tulak pi swai pim tu kampo he jing sen ala duai na gam ta jong pi nga don ka jinget anda ba pila wan ban pule im ga jing em ka ba ya dei bat ka mon jong trai le cha jing sen nala ai ga jing slok ba di meru le cha jing sen what you pet ye ki way what you snap ye ki way lada ki kren lada don ki ba kren kumno ka kan tho la ne ka kan no le cha ka ying dong trai pi le nam tau ble ndai ba pi le nam ta gi briu wa pastol unang tho sa ge hebru wang klem da ino no ya ka jing seng lang chong ki ne na kan tui pi kong ka yin baro kine ki khon ki ti jong pi kong token mau token dit bandre ban long marwe klem ble kan long ka ba ma ka jing kino ki bayat marwe klem ba ble ki bu ya le de ha ka jing ma ka ba sir khai nakatakan daw nga kentui pida ka jingit kumangalong menne ay baga de ka jiseng duway nagamtay dari ka iban let sagati puli la shay kan long ko mu kendok batba hangi nam ka yeng ka sem japi dor bagala sedang banku kan yai pu silate blame sagar khogar pangyepi wat menta pidang song kong gane ka yeng blame sagar khoyepi kam kraw agaba pi kanau ya gane ka sngi kabang yop plong ya gane ka jioseng arpo pratadik dolo banai Oktober arpo sao kan pen kan mau yu pi kom mga loong kom kendok batang
bapenek kena keding ai ba kena keding kenam lep syuk ketikim jompi bat ko mengila duai ngaken tu yai darika habi leksha kene ke jeka pule jungi ri sumar ko bhai la jom kat karta jumpi pilarung hakar ta jong jelong samla sumar bhai la jong ke nang ba pilet da ka buram in wan da ka buram wat penja buram ya ge yang kasem wat penja buram yau men ya ka kmi ki bakar chan ya pi wat penja buram ya ka balang kapala duai nam ta jompi kan mau ya kan ni pada ka bapi lek rengkat baru blai hangno om dan menu bak tak ti ya pi kombo blai dan rengkat baru joseph habau dan hari nang wai pau kaburam jong blai ha cingen yo namar ong ka tiang blai bau blai udan rengkat lembat o habau dan haying kong sakri pau ki jingkerku habau dan ha po yeng bendi da ka jing sak kena ben upau ki jingkerku hadu bolong ukriu krau ha ke rijip kane ka long ka dak jong ka jingkerku jong blai ya kita ke badan rengkat lematu to tram kerku igni kintin ka bengi aben slok ha ka de ka met long ka jingkerku ye pi kom ka yeng hangne ki bangas ngau ye pi kom ki kom ka kor sumer ka bengi don ye dai along ka pen kemen ga don utuna na net kem ka ni jislok along ro ko jingkerku ya ki prabengi baro to ublen kerku ya ki ni jislok na ta ka burom ju amen